Sngew ban pdiang sngewbha ïa phi ki paralok la ba jong kane ka Good News TV, kaba ngi ïoh ban ïa puson lang ïa ka khubor na ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Te ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïoh ban ïakren ka long ka phang pdeng, ka long ka jingshai ka dei kata ka jingim kaba lah ban ïohi. Ka jingshai ka dei kata ka jingim kaba lah ban ïohi. Kata ka long ka phang pdeng ba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por kaba mynta. Ngi lah ban shem na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 35. Ki kyntien kiba ong kumne: Ynda kumta U Jisu u la ïathuh ha ki, shibit arbit kata ka jingshai ka dang long lem bad phi. To ïaid katba phi ïadon kata ka jingshai, ba kaba dum kan ym ïalap ïa phi. Namar uta uba da ïaid ha kaba dum um tip keiñ shaei u leit. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por kaba mynta. Na kane ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 35. Ka jingshai ka dei kata ka jingim kaba lah ban ïohi, lane ka jingim Khristan ka dei kata ka jingim kaba lah ban ïohi. Ka jingshai kam lah ban ïai shah slem. Ka jingdum ka wan. Na kata ka daw U Jisu u la ong ha kane ka dkhot, da kaba u la ong, to ïaid katba phi ïadon kata ka jingshai, ba kaba dum kan ym lap ïa phi. Namar kata ka pyrthei ka ju peit pyrman ïa ngi barabor bad ka bishar ïa ngi haba ngi im man la ka sngi, ba ïa ka dor jong ka jingim ka jong ngi ba ngin long ngin man. Ngim lah ban buhrieh shisha ïa kane ka jingim ha ka pyrthei kaba ngi im. Ngin ym lah shisha ban buhrieh da lei lei ruh em ïa kane ka jingim ka jong ngi na kane ka pyrthei, hynrei la pynpaw madan ïa ka bad la ïohi ïa ka kumba ka long. Ngin ym lah shisha ban buhrieh, hynrei la ïohi ïa ka kumba ka long. Bad lada kumno re kumno ngi kum bakla na kata ka jingim ka jong ngi, lane ngi hap noh ha ka pop, yn don mano re mano ki ban peit kai ïa ngi ïa kane ka jingim kaba ngi don. Namar kata, kum ki paralok, kane ka jingim ka long shisha kata ka jingim kaba kiwei ki peit, kaba kiwei ki bishar ïa ka jingim ka jong ngi. La haba ngi ïaid, la haba ngi ïeng, la haba ngi don hangno hangno ruh, kane ka pyrthei lane kane ka imlang ka sahlang ka peit ïa ngi bad ka bishar ïa ngi ba kumno ka dor jong ka jingim jong ngi kaba ngi im ha kane ka pyrthei ka long ka man. Lada ngi kum bakla na kata ka jinglong jingman jong ngi, yn don mano re mano kin ban peit kai ïa nga bad ïa phi. Ka la don kawei ka jingïalehkai football ha kawei ka stadium kaba heh bad kaba pawnam bha. Ha katei ka jingïalehkai la don artylli ki team kiba ïaleh ban ïa poi sha ka semi final, bad ki paidbah ki la ïa risa bad pyrta jingkyrshan ïa la ki jong ki jong ki team jong ki. Kaei kaba jia ba hapdeng jong ka jingïakhun kaba itynnad bha, ha kata ka jingïakhun jong kine ki artylli ki team, ka la long shisha ba kyndit kyndit la wan mih uwei u ksew uba lait phet sha madan na kawei ka dong jong ka gallery. Une u ksew u la lait phet na kawei ka dong jong ka gallery bad u la lait phet sha ka madan. Bad une u ksew u la mareh kulmar ha kata ka madan bad ha kata ka stadium baroh kawei, kat haduh ba kita ki nongpynïaid jong kata ka jingïalehkai ki la donkam ban beh kthong ïa u ha kata ka por. Namar kata baroh ki khmat ki la peit ïa uta u ksew uba la shu ïaid kulmar ha kata ka por, bad ki la klet shipor ïa kata ka football, kat haduh ba ki briew sorkar bad kiba khraw batri bad ki briew kiba don ha kata ka madan ban peit kai ïa kata ka football ki la klet Bad ki la shim bynta lang ban peit biria ïa ka jingphet kulmar jong uta u ksew uba la kylla tamasa ha kata ka por. Ka jingshisha ka long ba lada ma nga ma phi ngi dei ba phi don ha kawei pat ka jaka kaba kham phylla, ka pyrthei kan peit hun ïa phi ïa nga. Ngi sngewthuh haba ong kaba kham phylla, kaba mut ba ka long ha ka jaka kabym dei ba ngi dei ban don. Ka pyrthei kan peit hun ïa ngi lada lei lei phi don ha ka jaka kaba ym dei ban don. Man kawei pa kawei ka khmat kan khmih thuh bad kan peit ïa ngi kum ïa ka tamasa ha kata ka por. Namar kata, kum ki paralok ha kane ka por kumta, ka jingim ka jong ngi ka long kata ka jingim kaba kiwei pat ki lah ban ïohi ïa ka jingim jong ngi, kaba ngim lah shisha ban buhrieh na kane ka pyrthei lane na ka imlang ka sahlang kaba ngi im. Hynrei ka long shisha kaba la pynpaw madan ïa ka. Ngi dei ban kynmaw ba kane ka jingim ka jong ngi ka long kaei kaei kaba ngi dei ban bishar bad ngi dei ban husiar ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi, khnang ba ngin lah ïa ka ban long ka jingshai na ka bynta kiwei pat ha ka jingim ka jong ngi. Ym ba kane ka jingim kaba ngi im, ba kiwei ki peit, ba kiwei ki ïohi ïa ngi, ba ngi ïaid man ka sngi, ba ngi trei ngi ktah bad ngi leit ki skul, ngi leit ki college ki jong ngi, kin ïohi ïa ngi kum kata ka tamasa kaba ngi pynlong ïa ki ha kaba ki peit ïa ngi. Ka jingkren jong ki kan ym long shisha kaba bha bad kaba sngewtynnat haba ngin long kumta. Blei kwah ïa ngi namar kata ba ngin long kita ki atiar bad ngin long kita ki jingshai ba ngin ai sha kita kiwei pat kiba bishar bad kiba peit ïa ngi ha ki por baroh. Ba kane ka jingim jong ngi kan long ka jingim kaba sngewsih ha man ki por. Ym ba kan long kum kata ka kynja tamasa ha kaba kiwei kin peit ïa ngi, kin ïohi ïa ngi bad ba ngi long kita kiba pynlong ïa lade ka jingim kaba pynsyrwa ei ha kane ka pyrthei. Namar kata ha kane ka por kumta ka ktien ka jong U Blei ka kwah ïa ngi ba haba kata ka jingshai ka dang don ha ngi, kynmaw ba ngi dei ban ïai bat skhem ïa ka bad ngin ïai bat ïa ka, khnang ba kata ka jingshai kaba U Jisu u la dep ban ai naduh ba ki por kaba u la wan sha kane ka pyrthei kan ym jah, kan ym jah noh na ngi, hynrei kan ïai shong sah bad kan ïai don hapdeng jong ngi, khnang ba ngin lah ban ïaid ha kane ka pyrthei. Bad wat shah ba kata kaba dum kan tap noh ïa ngi, kan lap ïa ngi, hynrei ai ba ngin nang ïaid katba dang don kata ka jingshai, khnang ba ngin ym lah ïa ka ban pynsyrwa ïa lade, hynrei ngin nang lah ïa ka ban nang kynton ïa kata ka jingshai kaba nang ïa phyrnai na ka por sha ka por, khnang ba ngin lah ban pynsngewbha ïa U Blei ha ki por baroh. Te ha kane ka por kaba mynta U Blei un kyrkhu ïa ngi kum ki paralok kiba ngi ïoh ban ïashait shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi lang baroh ha kane ka por, ba kata ka jingshai ka dei kata ka jingim kaba lah ban ïohi da kiwei pat. Namar kata ka dei ïa ngi ba ngin husiar, ba ngi dei ban pyrkhat, ba ngin lah ban leh, ban ïaid ha ka lynti kaba dei biang. Kumba U Jisu u ong, to ïaid katba phi ïa don kata ka jingshai, ba kata kaba dum kan ym ïoh ban lap ïa phi. Namar kata U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por kaba mynta, la ba jong kane ka ktien ka jong u. Ngin ïoh ban ïaphai ha khmat ka jong U Blei ha ka jingduwai ka jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi da ainguh ïa me ha kane ka por kaba mynta, la ba jong kane ka ktien ka jong me kaba me la ai ïa ngi, ha kaba ngi ïoh ban ïapuson lang, ban ïashait shkor lang ïa ka ktien jong me, ba ka long jinghikai ïa ngi kum ki khun jong me, ba kane ka jingim kaba ngi im ko Trai, ka long ka jingim kaba paw shabar, bad ka long ka jingim kaba ngi ïaid sharum shaneng ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ha kaba ngi im lang ko Trai bad ïa ha kaba kiwei ki peit, ha kaba kiwei ki bishar ïa ngi, ïarap ko Pa ïa ngi namar kata ba ngin lah shisha ïa ka ban sngewthuh ïa lade shimet shimet, ba ngin lah ban pynbeit ïa lade, ba ngin lah ban ïaid ha ka lynti ka jong me ko Trai, ha kaba ka jingshai ka jingim ka jong ngi ko Trai, kaba me Trai me la ai ïa ngi, Kan long kaba shong sah ha ngi ba kaei kaei kaba dum, kaei kaei kaba thala jong ka pyrthei kin ym ïoh lad ban pynsuh, kin ym ïoh lad ïa ka ban rung ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ai bor ïa ngi ba ngin lah ïa ka ban ïaid shaphrang na ka bynta ban ïa tbeh ïa ka jingshisha ka jong me, khnang ba ngin lah ïa ka ban ïamad shisha ïa ka jingkyrkhu kaba kynja Blei jong me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Ko Pa ba ïeit, shim ïa ngi lang ha kane ka por mynta, sngew jingduwai jong ngi, ai ba ka ktien jong me ko Trai kan long kaba shong sah ha ngi iwei pa iwei baroh. Map ïa ki pop bun kiba ym shem. Namar ka kyrteng jong U Jisu nga duwai, nga pan ïa kine baroh, uba mynta shaduh ki babym ki bym shkir, duwai. Amen.